Bat kita kikintin kilong kat ban khat ya kata kalengkha hagaktin jongki hi akel dama kata kalong kalengkha kasna kini kikitin ke bangakwa banwan ra jingsha hakmat jongpi ki para sama bat jong ilang kat ki bayadan ha kini kapor ka pamenta ha kapor ka balengkat mentangin ya pai kindiat syapang kane ka dekat ka bangalabu kum ka nongrem barok nangi ngitip ha syapang kane ka dekan bat katuk kat ni ngan syupasat jingmut halor ka jingmut jong kani ha ka balakat ya ka dakata ka lingkha jong kasnam kat kum ka ktin balatho hang ni akel dama kadai ka kentien ka bawan ka kentien Hebrew kadai ka origins jong ki Hebrew bat kani ka jaka akel dama kadon hagi phang jong ka is Jerusalem bat kabalong markhab bat ka Palestine kindiat halor kani balai bala ai kerteng yaka da kata ka lengkha jong asnam bat u ei ubadei utrai ya kane ka lengkha jong asnam haswa banganwan ra jingshai ya kane ka jingkeli ka bangalabu kindiat ngakwa banyapai syapang ka jingsha kem ka jong ujisu namar bakalajan ka Good Friday satang kumbasan sengi ngin ye kendo ia ka sengi Good Friday ka belong ka sengi jong ka jingsha yap ujisu halor ka ding pernah ladangi pule na ka ktin jong ublai kat kum na ka gospel ka jong lakas ka lanang ka baar po ar ka dekat ka basaw po nyau kaya tu bau Judas udai ukon jong u Simon Iskariot ya kata phila ban syamru na Yohanes henriu nyau pawai ke dekat dai une u Judas ubladino yo Jisu da ka bashuda Henry hadin bauladep bando ngan shuya tu lingkat ye ni benta hadin bauladep bando Ujisu ulaang ha Judas ko Judas daga jingya do Medino yanga ko Judas daga jingya do Medino yanga Henry hadin kata Judas haba uladep bando Ujisu ulami no nakber gat samani bat ulaphet no bran nangta bat ulai satang yaki sipai ke bamut bankem yu Jisu hangta bat ka jingkli hangli kalong namar ki babun ki nongkren kim ju khamya kren syapang ka kam ka jong Judas Iskariot ka jingkli hangli ka bangakwa banbu kalong hadin ba Jisu hadin ba Judas Iskariot ngamut banang uladab bando yau Jisu bar ulapet no bak nakper get samini shano ulai uneu Judas lengkat ladangin pule binia ya kane namar hakapor balengkat ngamla ban penkrek jerang adu kata-kata shano uneu Judas ulai ban pet no hadin baladab bando yau Jisu nakper get samini ladangi pule na kaktin jong oblai ka yetu yengi bau Judas ulayo yaki laipau ki sbai rupa hadin bau ladep bandi yo Jisu namaru ulayo yaki ne ki sbai rupa na ki sipai bat laong bau la pet no bak nang ta ula lej pat sha ka benta ka bakham paji na ka ne ka per kat samani ka badan hi haki benta jong ka Jerusalem bat laang dakita kisbai rupa bauladi yo Jisu
bat hadin boladat bandi ulara rengkat kita kisbai rupa ki jong u bat uneu Judas ulathit ya ka wei ka jaka bat ulathit ya ka wei ka jaka kaba ka dan ka ne ka jaka ka dan hi ha po ka nong ba Jerusalem bat hadin boladat banthit ya ka ne ka jaka kato ka ne ula shong la sa ha ka ne ka jaka Henry kat banang ya kisngi kipor Judas sukshu kamensim namar ba kisbai rupa ki jong u baula yo naki kam runar jong u kila trei kelaya ubat kila pen khuslai kamensim kila pen sngau bitar kila pen sngau jenjar ya ka jimut jing perkhat teng teng hateng laban ong bala bitar bola kumle ya kene ka kambaman bat sok mensim syu nadu kata kapor la uthia nang thia la ushang nang shang la utrei nang bantrai bat ha ka bakhadu namar baka mensim ka jong Judas Iskariot rengkat ke jingmut jing perkhat kala khuslai bat leng a pisa ula shim taka wei perkarai namar bu baman ula yo yo ula shim kata karai kalang ban shu penyap no yalade kumta kata karai kala scam ha ke jingmut jong Judas balakum no ngan penyap no yalade ban laj na kene ka jinjar banlaj nekne ka khuslai namar lada uthia uphasni ushang Jisu lada ushang ukan mau shapang kai kam runar ka jong ha ka bakhaddu ula penyap no iladi da ka bashu rengko khangpang na ki benta ki bajrong jong kane ka jaka syapa bat kaktin jong belai ladangi pulih hang ni hakikam apostol kaya tu bau ni Judas hap da khongpong bat hadin bola hap da khongpong kaktin jong belai ka ang nadu nang te na jrong syapo ula pat lapra ki kamet ka phat jong bat ulamit kasnir hamadan hadin baula dep ban susai lener ringko yalade da ka khongpong najrang syapa ulapat lapra kamet kapha bat ulapat bat ulami kasnir hamadan yakni ong ka ktin jong ublai om dei bangashu thau manga ladangi pule na ki kam apostol khat khanda kawalanang benengkang khat khandai kad khat bat khat pra ter hin sayok ngau hang tu ka ong pa hang ni ka ong te uni ubriu ulathit ya kata kalengkha da ka bai nong ke jing bom hak ha ka bola hap khong pong ulapat ar liang bat lami no kisnir jong u baro hang ni ngis ko thu shai ba ka ne kalengkha ka snam kadai kabala thit Daud Judas Iskariot hadin bola dep banyo yaki laipau kisbai rupa na kisipai bola dino yau Jisu kata kadai ka jingshai jong kene khat na kata katau habaki pat ba Jerusalem kila yo asngau ya kata bat kila shem bakamet ke jong Judas kalapat lapra bakasnir kalami amadan kasnam kala lingkin kipat ba Jerusalem kia jer kalteng ya kane ka khandau ka ba Judas Iskariot uthe da kata ka lingkha kasnam ha ka ktin jongki ki ong akel dama ka bumut ka lingkha jong kasnam namar ka jinglingkin kasnam kajong Judas Iskariot hagne kajaga kaba uthet
dagi sebai rupa ke baula dino yau Jisu. Te parasamlah ka kubor ka balingkat akene kapor kalang. Bagi ki barok ke bangi kum ki briu mentah piyoi. Balai ki bon kine ki briu ki basusai. Balai ki briu ki bon ki basdien pasi no elade. Balai ki bon ki briu ki ba pas ki bar penyap no elade. Kine barok ki dei namar ba usaitan uyo ia ke jing mut jing perkat ba ia ke jing em ka mensim jong uno lane kano ka bria na kata kadau ka mensim ke jongki kam dan jing sat ka jing mut jing perkat jongki kadap da ke jing kuslai kadap da ke jing ling api samen sim ha ka jingklat jingmut namar bu syaitan ula kam nong kenti no yaki lagalong yanga badia pi u syaitan ula bat no halade hakikti ki jomu u pen klat yangi u ki khon u belai ban ken mau yu belai ha ka bangi ye kendu ye ki jing kuslai ha ka jing shisha ngila dei ban pai sha u belai lada Judas Iskariot ru upai biang syaublai ngati kena bu belai unmap ya u walakan ne ulale andre Judas ubla sya sensha la syakum haiki boru syaitan haga jing shisha ude ban pai syaublai u klet ban pai syaublai ka jingmut jing perkat jung u ka khuslai ka penling a pisa hadu bendesyem ya karai ban penyam no ilade kisamla hakine ke juk ka bamenta pun lesena pedang jangpi pia kendo ye ke jing kuslai ke mensim ke jangpi ke jing em jangpi pi kelet ban pai sho belai pi shate aki bor jung syaitan ken mau bu syaitan uju yalam ye pi she ke jing yap un yalam ye pi she ke jing yap da ka bat un le ye ki kam ke basni wa ke jing em jangpi kumbangi la yo i ki babon ki breu ki sidin pasi ki susai hakir kom ki baper ki to barok kim dai ki ai barok handrai ka jing susai ke jong ki yala ka jong ka jing em ka dai na panjan e jong pi dai ki kmi ki pa jong pi ki hinmen ki para ban unang pentengan jong pi pat dai